Jingpule naga kitab Exodus kelenong keba arpulai, kadukod arpo hadu arpulai. Hakmi ngapa ya u angel hakmat jongpi, paun yada yepi halendi, bat banyalam yepi sha kejaka kabangala penkre. Tusngap ye u batu sha skor, ya keba Ukren, wat pen ye u, un ommab ya kejingtam sneng jongpi. Hau kadon ke ikhtiar jonga. Lada pisha skor shisha ya ktien jungu bad phile ya kata baro kabanga ong tingan long unong shun ya kibashun yepi udusmon ya kibasni yepi u angel jonga unyan hashwa jongpi bad un yalam yepi shabadan ki amor ki hen ki peres ki kanan ki heb bad ki jebus nangta ngan pendu pendam yaki ktien jong utrai kasam khandai paway kadkod iwe hadu hendriu bachipo hadu khatway uda uba shong ha kajakari uba halor tam uda uba yaisa ha kaserniu uba donbor unong ha utrai mame kajakari bad kakut jonga ko Blei jonga hame ngashanya un pelat yepi na keservia jong unong riam bad na kaklam bapenjon un tap yepi da kisner jong u bad hapo kit hapnyang jong u pin yo jakari kaksangti jong u kanlong kasti jong pi pin om ting ya kajingshir kai kamir ne ya ukhnam ubaher mensni lemne ya kaklam kabashang habadung lemne ya kajingyap them kabapenjulor mensni ang pin om ngat janjar un om dan jinglanot ha kaying jongpi un pha yala ki angel ban sumar yapi ban yada yapi katshaba philen ka gospel katkum Matthew's book hud kelandong ka bakatra kadkhod iwe hadu san bat shipho hagata ka por ki sandran kila wansha u jisu kila kali u bakraw tam ha gahima pneng u jisu ula khod ya we u kenna bat ula penyeng ye u hakmat chongki u da ong token mau ya kane lemda phikala longkum ki khenna ren pin om yo rung ha gahima pneng ubakraw tam ha gahima pneng ulong uta uba penred yala di kum uni u khenna jar ubab dyang snobha ya kum uni u khenna ha gakirteng jonga updyang yanga pet ban om iben ya uwei na kine ki baren ka gospel jong utrai